Halor ka kenrum kenram ka balami ha ka jinglet rat jubor kinong trei ka KHEDC na lailat bit iki jingthung jingtep jongki katu ka ningut kinong shong shnong ka lado ribhoi district ha ka khat ar tarik nailar ki bor ka Khasi Hills Autonomous District Council ha ka jingelam ka kong Magdalene S Maulong executive member in charge forest uba Balajit Rani MDC Nongpo constituency ki officer uba Spasion Seliang lengdo raj sokwai ki lahiar sesnong lado ban penbet ya kita ki kenrum kenram na kani ka jingle don bor bat thombor kinong trai KHEDC na lailat bit lami ki jing keno jing penram bat ki jing kren persha ya kinong trai ka council ki badon halailat bit ki balak prat bat mat na phang ni ki jing thung jing tep jong kinong rep kasnong lado ha kani ka sngi la penlong ya ka jingelang bladon lang uba wet singkli rang pa snong lado bat ki pat pa ha ka baladon ka jingnya shipor kilong yeng ki balasha penjulor ki jingtung jingtep kila dawa bailut kesan naka KHEDC. Haka bayadei berkajaka kaputa naka liang kakong Magdalene S Maulong rengkat ki officer kila pen iya kasaki lengba ki kot kisla bat ki dulir ki jaka baki nong rep ki pendon kam kadai joka district council nadu ki senam arhajar saw arhajar san bat hau senam arhajar nriu lapen mi ya kajing mana ban nem rep shu hakini ki jaka ne ban rep ban riang hapo uput usam jong ka jaka jong ka district council tengah suyo armo tengah open kumne ba hai ai mo ya ka to ka ting tho jong phi ba phi la lor ha ka ne ka thum jong ngalapan ting tho ra im ai ra ting tho ra ngan ya kran be sephang ka ting tho jong ka department bat mangaru kum ke EM hakan ke sengi hajing don ringkat lang jong i local MDC i ba balajit i lengdo raj secretary raj CFO bat in charge jong ka riboy ba machuel o iba ka compare karsati hani ka sengi ngilawan banyu kjat akosnong lado kumba klayo i ka khubor ka balami leng ba kilat thai khubor bat nakaliang ke jong ka snong bat nakaliang ke jong ka department nilayo ban yeshong banya penben bat nakaliang ke jong iru kumba pitip kabor bat ke ikhtiar jong ka district council kalong banyada ya uput yu usam kham tam lilai ngidon ya ka plantation ke jongi hangni hapo lailat te nakerpat ru na ka bentaki nong shong shnong nang ne shakmat tada kidon kanunu ke jing thmu ha ka baki kwa bandrep bandriang lani ke jing thmu ka babaha ke jong kiru nakerpat iki bikin wan ha kalenti ke badai kalenti ke ba ni dei bengin yakren lingba kita kinu lingba kita kijing kerpat ke jong kiru bikidan kami kanunu ke jaka namar ngis ngok thu shay namar ba kum kini ki situation mo ke ka kamram ga jongi ga dong banyada ya ka property hi jong ka district council yu put yu sang teng teng ka khubor ba mi shabar kan lok da kungwe mo kindon gi ba keno ban kan tho kin ong ba ngila de ngila lilam ki jaka ki puta de ngi kwa ban ong phi ba ka kamram ga jongi ka long banyada na ka banta ki jaka ki puta ka jingdon ka jing em jong ka council hiru ba na ka jing shim khia jong i local MDC ngila let mi ngila kendu hiru inong shong shnong hadu i secretary shnong ngila yedon rang du i rang ba shnong but ban pen shisha na ka benta ka jaka ka ba laja pat ha tu ka sngi am tau put usam but ngangit scam hiru ba kum ka council ngidon hang di banya trelang ban wara ka ka jing bha kham tam e aka bayadai ba ka jing pen bet put usam ka ba kalong shisha kwe na kamat ba ka issue ka ba ni kisngi ngi ju yakren bengi ju thir na ka por bat na kalian ka jonga kum ka EM ru ngala shem ya ka jingkit clear bangan yakren hiru ya UCEM haringkat bat ka isi ka badon hangte ye ke ek kilat kilenti ka bangin shem nang yesha khamat ha ka bayadai ba ka tu ka incident ka jingja ka baja hang ne plantation ka jong ku shibuan kalian ka jonga kum ba ilakren mene ngala betha bat ngala ong hiru haring kat lang kiri orang baik pedon hangne mene ha meeting ngala ong yeki ba nganra ikani kaman syaka isi ha ka jingdon ringkat lang jong ki CM bat ki para EM bat ngingit scam ru kan de ka we ni ki agenda ka bangin se yakren pat ha ka por kumnu bangin shim ya ta kasin jan syakmat ban ngingit scam ha tu hadin kat tu kat ni por ngasala pat ban ai ka jubat minta ka compensation ka jong ki ngi hakane ka por ngi don hakane ka jaka ka bang yawan hang ni hapo plantation hapo lailat bangin yo bani kendu ya ki nong song shunong jong ka shunong lado hakaba hakini ki hindiat singi ngai i ka tu ji ya khajia hakaba ya dei bat jing thung jing tep ki jong ki
bat mta kasi so komen bana kaliang jong EM bat ki officer jong ka district council dala dehi ngila yo lang banwan ya kendu ya ki ban ya kren ban ya penbej halor ketika jaka bat katkum ka jing ya kren jongi mene hapo meeting ngila so tho na kaliang jong orang ba shnong ba sekretari shnong kila pau ba ketika jaka kade jong ka district council but na kaliang jong ki don ka jing dawa tang na ka benta ka bailut by step ha ka bayade ba ketika jing thung ba maki kila thung but na kaliang orang ba arai ru lang do arai ila pensyai badu snam ahra jahan riu ba ketika jaka la de ban penbej ikena ba nom don su mono bala ban kamtra ya ketika jaka te halor kita ki nongrim na kumbala kren da IM in charge ak bayade bat ka jing dawa ka jongki ya ka banyo ya ka bailut ya tu jing thung uba sipor jongki ngangit scam ban kaliang IM in sara ya ka kamat banyak kren ak bayade bat ketika jing thung jing tep kiba maki nongsong sunong jong ka sunong umlado kila thung la tep bat ni kerpat ru ya ki nong tre jong ka plantation ki jongi hangni aka ba kin pej perman kenang ban lai na kano ka jing ya kaja nang ne sakhamat kumbala kren de IM ba ya paj ba nong song sunong ru ngi kerpat ki bala don kano ka baki sngo don kam aka bede bat ka jaka jong ka district council kide banwan na kelenti kenang ban lai na kano ka jing ya kaja nang ne sakhamat kata kade ka bakong san na kaliang jong ki paj ba nong song sunong bat kum u local MDC ru ngala sim khia ya kane kamat aduk ka singi ka basdang banwan jungok dala de ketika jaka bat kalong sisa ke kum ki paj nong rep ka jing pangnot habang yidu ya jing thung jing tep ki jongi bat namal kata na kaliang ka jongaru ngakerpat ya IM in charge jongi ba in perkhat bah halor kani ka benta ba na kaliang jong ki paj ba nong song sunong kila ut lanam na ka benta ki jing thung ki jing tep ki jongki kita gide kendiat ka bana kaliang ka jonga ngasngoban penpau na kaliang ka jonga kum lokal MDC bat kum juru kum unong mi khmat hapo ka district council bang yide ban yatri rangkat ban penbej ya kani ka kam ka balajia kani ki kendiat sing jong ka dor barat na yang ne rangkat bat une u secretary jong ka dor barat ini u ba di star lo de ha kani ka singi lawan ha kani ni ya penbej ban yasuk apa yang u pai ba nong sing sinong ni ko ga sinong mledo bat ka department forest yang ka district council ba na ka por ka mi kani ka jing kulmar na du ki tegis nam 8,000 saw 8,000 san hadu arjan riu ban ha 8,000 riu ngila ya tho ya ka dulir ba scam ba bej ba nom don shu ka no ka jing kulmar ke kumta nga banjur ya ki pai ba no sing sinong hane po sinong lado le ne sama ba nang ne sekmat ke de ben burom ya upur usam kepala penbej ya ka barai bat kenang ban nom don shu ka no ka huri hura la ne ka jing bom ya sotu jing bot apa yang inong rap bat ka ne ka department forest ya ban district council tang ka tin ko le Wadi kong mai ka jikuli piki media ke nga kumur ba sinong jong kong sama pau angne ba habide bat kane ka plantation tinga habide bat ne plantation jong district council ma bele ba sinong sama jongi ka kai hap kai di put bat ka ne ka district council ti ngapan pau hang ne ba ngai i hang ne ba lengbau ne u inchat uba menta utri stum utri bahaya kene ka kam te den takadau ba kene ka pension long kane kasa adu menta te hagapor misuang ko ban pau ne hagapor misuali bun kita kinong tu ding ne te nadu buwan ne unchat bo menta te kita kinong tu ding rut kila duna te kam ba ni na leng snong le te tanong idap na ka sukmen ha badon kane ka plantation ka klau bakane kan sa ka ta ka umbam undi tingi ki nong soma lingi ngidi ngibam ngitan na kane ka jaka jungka dispunsil tang kita ki pau